Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kayo kam yo jam kadai ka wei ni ki mat ka baklut bah ki mlang ka salang khamtam ki kon samla ki bala pendep ya ki jingpule saki kardan ki ba pher na kalyong nongsan Hima mentaka sngi ka khat ar tarik unok pra rayo banyak keren bat ki katu ka ningut ki samla bat ki rangba ki bala bu dukan ha tamasa winter tales hanan polok habaya keren paru wei ni ki samla tarik kam la jong na Mylliem nagar ulia tho bah ki por bala dep udah jutep kam sarkar ba de khunru igi examen henry hadin bu sngoto na ka kam la jong ka kambiang ula penlek jingmut no ha gani ka kam bat le de haman le ki jaka ha geleng saudong ka jela ulia thoru ba ula le chnong ba New Delhi ban le de ya gini ki tiar ki ba ula Shna hi shisho ulia thoru ba jing yo ka shong ha ka jingla ban di ki tiar ban man ka banai usai yo arpho Haduh arpusan hajar udang la ban Kamai habaya keren maduai pat urang ba ubana kasnong light lingkot ulia thu baka yo ka hat ka jela ka ya watla kataru ki donhi ki por ki baka kam hiar ulia thoru ba kini ki Tala Mylliem menta ki ya yo bha bat bun ki bre ki la pha Shna bat ki donru ki hotel ki ba order ha ka bede ban Shna ya kini ki Tala Shisho ne orang ba ula kintu ki samla na ka jela ba kim de ban set a ya ka por ka ba shangkai leni shangkai henry ki de ban trei la ka de ka no ka kamru ula kintu ru ki bala ki kwa ban wan shahi kai hu ulong uba kloi ban yarap ban ajing hi kai ki bat bakin yo ru ya ka stipend Oh, artli ajaka deh. Breathing. 24 and 20 years, almost 22 years almost. Okay. I'm from Mylliem Nagar, East Tarvis. So, So I selling every places. Sometimes we go to Delhi and then here to showcase and then selling. And another exhibitions we are in many times we have come to Shillong. okay. Around 15 to 25,000. Yeah. Sometimes it's up and down. People are looking for jobs, government jobs. Have you? Yeah, many times, but I don't have any government jobs. And actually, this is my hobby, and this is an independently we are working, and whatever we are doing to independently. Okay. Your name? My name is Walsing and Soma. Okay. Come up to this Difficulties, stage. many times we have difficulties. Actually, we can work on hand and bare hands, and sometimes we use some angle grinder also, and machine also, and drilling bit also, and actually we are making some product, and sometimes we make very fast, and we can make machine also, use in machine also. And from where do you get? We are using teak wood and then sal and a gambari also. This is the finance from the jungle. Okay. Pi shong pisa hai. Te habai deh bet kini ki tiar ke ba pipi Shna. Mau kum kini ki white kini ki tari kum no ka yo ka hat ka long ka po hang deh ajaka. Ini kami kaya kini kiwat kita ni kipiang kiya ni kamu kita ni por ba dunia yang macam sedem kamu dunia ya nah Ti habai deh pat bet kini ki Tala ki jukot ki Tala Mylliem ma. Ti kini pat ki long kum do mata ki ju ya yo na la kham duna. macam kini kiya bah yo macam ibun ke odak ni ba odak ngai ku makan ni kadak tiru ngai te ngai ku mate ha te isi hotel tiru por pibir ngai ya anti ke lagi dong ki basim mansim ti bara sabab dong ki basim ti ngai Deka
Tiar kumno pi onong hagono kodur pi Shna hi ne pi khot pi bu nong trei ne em man Shna hi ting ma pendep jo na ngi habi ben bu nong trei habi dan ke grup dan ti pas ko na kata mun ti tingi trei na ke chok ti ba trei ki ni dan ki dia ki ba trei ki na dan ki Tala ki dan ki thau ni ba ki dan ba trei ki di krap kan mo dan ai chok te ka jingmi nang ni pat kalong kumno katno trai ha kasi benai pio nani kumno piseu pat ikini ki ba trai bat pi kini ba trei ki se ko dos ni be ni se sa spa si ba na be te ki ai dos ni be te ya ki chimio te ko ta hi ka don ka snip hai don ka tai ko nai no snip don ka nai ka don ka baduna ordan ka kham ka hi be yo ka ba kham yo mun ordan ka kham ki ta ta hi ki yo te ta hi ko jar ko sam jar kadang tam hi